Dr. W.R. Kharlukhi ubadeu MP Keraja Sabha nakajalla hakan ruteri ukala lengkat arja arpusan ulalej ban Plie patba yaki artli ki Surok ki balasna penbhabat penthamai hari Bhoi district. Kita ki Surok ki bakentop ya ke Surok kabah nyos pa sanpo mitar nadu Jrong shalau berwa kabah penyaso ya ke Surok sumer syakerdam kulai bat sakawai pat ke Surok kabah sanspa prapusan mitar na lau berwa sedong manai. Yakini Surok la penbet penbiang dakatanat PWD Roads Sning Division hakamang tingka kepa siklor laipo nyo lak tingka. Hakani ka sngi Plie yakani ka Surok la yadar nang ringkat ru dau ba ar khar kerang urang ba asnong ka lau berwa uba di lalu Executive Engineer ka PWD Roads Sning Division u Dr. C.R. Lingdo ubalang Co-Chairman Jrong Meghalaya Infratech Consultancy and Innovations Limited bat kinong snong jong ka tekathan. Haba ajing kran hakani kesngi u Dr. Kharlukhi ubalong kumukongsan ula penpau ya kejing sngokmen walaupun paru ba kejing penbahaya kini ki Surok kan yarap sibun ya karoi kapar jong kani kathan barok away. Betul kata jingya lenti jong kani ka jing sedang kani ka Surok ka dai langba jong MP jong MP W.R. Kharlukhibat im kan mau shu thai isa nomor ha je kan du nongkong bat Plie hamol dep ma ha jing yalam lenti jong ba ha daman ila pun kan du ye phi ban ya karan sipang kani ka Surok te phi lakle ban ya rap ya kani ka Surok ka jong langba ka jingya lenti langba ka jing recommend ka jong phi langba ka jing karan jong phi ki engineer ki SDO baro man pe ya kani ka Surok te di langba ka jong phi te gilai keren tilayo kani ka Surok kalong ka jing kerku ni persang ikat bala ban Metre nakabenta ban wanra ikroi ka par jong kisnong kithau nar ka Surok kani ka we ni kan mau ba we president jong ka America langam ba John F Kennedy wong bagri America kre uspa ki bahag Surok kre America dei bagri uspa Andre ki bahag Surok jong America kre uspa kre America war ba bahag Surok jong ki da bahag Surok kemot niyo ban kit ki marrep ki marian ki jongi bat ki bri kre uspa tenga try ke Surok kre ga we bat ni snoutenat bat ngong ke baro ko bong ba ruben mane ki de ki khu jong boleh bat ni snoutenat swa bagan Bhoi mo kita kaban tap san post nem jang balang boleh ni kila yo ini Surok di kai mon ong ni kelong begini persang bani trai kat bala banuan ra ke roi ke par gi snong gi thau jong gri gi jongi kenang bagi pai ba gi jongi kin roi kin par dong Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya